Khublei ïa phi baroh ki subscribers, ki viewers, kiba la ju ai jingkyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Ha kane ka kynti kaba mynta nga don ban pyntip sha phi ba shen ïa kawei ka jingrwai ïa kaba la ai kyrteng Lorni yn sa pyllait noh ha ka channel jong i Lanson Suting. Bad yn sa pyllait ïa kane ka jingrwai ha ka 19 tarik mynta u bnai 2025. Bad ka jingkyrpad na nga ka long ba phin ïa ai ka jingkyrshan kaba pura na ka bynta jong kane ka channel i Lanson Suting bad na ka bynta ka channel jong nga ruh, One Pass Kharmawphlang channel. Wat nym klet ban subscribe, ban like bad ban share ïa kane ka jingrwai jong i Lanson Suting bad phin ïa ai ka jingkyrshan lang para Khasi Khara. To mynta ngin ïa peit noh ïa ka trailers. Mending ïa te.